Ka Nongstoiñ Diocese Catholic Youth Movement ha ka 14 tarik Kyllalyngkot ka la kut da ka jingïalang kyrpang ha Parish Mother of Compassion Mawkhlam. U Right Reverend Bishop Wilbert Marwein u la pynmynta ïa ka Mass Bakhuid ba la shim bynta da ki hajar ngut ki khun samla bad ki paid riewngeit Catholic ha kane ka step. Ha ka jingïaseng nohphai sngi la pynlong ïa ka jingleh niam mane sakramen bakhuid da u Reverend Father Alfred Lyngdoh Nongbri na Saint Xavier's Minor Seminary, Upper Shillong. U Bishop haba sam ïa ka ktien jong U Blei halor ka jingkordor ka longrynïeng jong ki briew da kaba pynkynmaw, ka met jong phi ka long ka temple jong U Blei. Kumno phi ki samla phin leh ban nait na ka jingpyntngit ïa ka ïing U Blei? Hato phi ïohsngew ne em ïa ka sur jong U Blei kumba u Samuel u la ïohsngew bad u la pynleit jingmut ban shahshkor ïa ka jingkhot jong u? Ka jingkohnguh ïa la ki kmie ki kpa ruh ka dei ka jingkohnguh bad jingpyndem kaba pynsngewbha ïa U Blei, u la ong. Ka phang pdeng ha kane ka jingpharia ïa ka ktien jong U Blei la pynshong nongrim na ka kitab banyngkong u Samuel. Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba phi dei ban leh, u la pynkut. U challenge jong ngi, u ong phi ïano phi ïawad? Ïano phi ïawad? Ki synran jong u Ïoannis kiba bud ïa u Ïoannis ki la ïohi ba u Jisu u ïaid marwei bad ki la ïohi phylla ïa ka jingïaid jong u. Te u Ïoannis ba la tip ïa ka jingwan jong u Jisu u la ong, u Ïoannis Baptis, no, u Ïoannis Baptis u la ong, ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Te ki synran jong u Ïoannis ki la bud, ki la nadien nadien, ki peit u leit shaei, u leit marwei. U ïaid marwei, u leit shaei kumne. Te ki ïaid na jngai, kim nud ban bud hajan, ki bud kham shadien tang ban ïohi ïa u shaei u leit. Te u Jisu u ïohi ïa ki, u kyrteng dien bad u ong, ïano phi ïawad? Ïano phi ïawad? Te ki ong, ko Rabbi, ko nonghikai, haei phi shong? Haei phi shong? Te u Jisu u ong kumno? Ale, ale, wan ban peit. Ale. Te ki la bud ban leit peit u shong haei, u Jisu. U shong haei? Samla bieit. Kine ki synran ki la leit peit ïa u Jisu, ki la leit wad, ki la leit ban bud ïa u, bad ki la lap u leh aïu? U leh aïu? U don hangno? U shong haei? Kine ki synran arngut ki la lap ïa kata, u leh aïu? Um don ïing, u sah kat sha balang. U Jisu hangno hangno u poi, u sah hangta. U Jisu um shym la don ïing don sem kum ma ngi ban wad ban pyndap shuwa ïa ka kpoh ba ngin kdang. Kumba wad i mei i pa jong ngi ban pynkdang ïa ngi. Um shym la wad ïa kata. U wad ïa ki mynsiem. Um shym la don ïing. Kane ka dei ka jaka, ka pyrthei, ka jaka ïuh kjat, ka jaka shong ka jong u. Ka dei kaba la thaw ma u, hynrei um don jaka ban shong ban rieh ïa ka khlieh jong u, kumba u la ong. Ba ki mriah, ki myrseng ki don la ka jong ka thliew ka skum ba kin shong kin sah, hynrei u Khun u briew um don jaka tang ban buh ïa ka khlieh jong u. U Jisu um shym la don ïing ha kane ka pyrthei. Lait noh ha Nasaret, ha ka jaka kaba la kha ïa u, ba don ka Maria bad u Joseph. Hynrei u leit baroh u don ha ki man la ki jaka. Te samla bieit. U Jisu u pynkdew, u kdew lynti ïa ngi ba lada ma ngi ngi bud ngi wad ïa u kumba ngi wan hangne mynta, kaei kaba ngi wad? Ngi wad ïa u Jisu samla bieit. Nga ngeit ba phi wan ban wad ïa u Jisu. Nga ngeit ba phi wan ban peit ïa u. Nga ngeit ba phi la ïohi ïa u, wat lada phim lah ban ïohi ïa ka dur khmat jong u, hynrei phi la kynduh ïa u kine ki sngi. Namar ka jingkren, ka jingai mynsiem, ka jingïalam jong ki nongkren bapher bapher, bad ha ka jingduwai ka jingrwai jong phi, phi la lap ïa u Jisu. Hynrei katno ngut na ngi ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingdon jong u Jisu? Kumba nga la ong ïa phi, u Jisu um shym la don ïing don sem. Hynrei u don bad ngi. Ba ngi wad ïa kaei, ngi wad ïa ka jingkmen ha kane ka pyrthei. Lada ngi wad ïa u Jisu, ngi hap ban shah shitom bad shah jynjar. Lada ngi wad ïa u Jisu, ngi hap ïaleh ïa ka jingeh jong kane ka pyrthei. Ko samla ba ïeit, lada ngi wad ïa u Jisu, ngi hap ïaleh ïa ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei. Namar katba ngi dang long briew, ngin ym lah ban lait na ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei. Hynrei ngin ïakynduh ïa ki. Hynrei lada ma ngi ngi bud bad ngi shaniah ha u, ngin ïaleh pyrshah ïa kine, ngin shem bad ngin sa lait, ngin sa jop ïa kita ki jingtynjuh jong kane ka pyrthei. U Jisu u ïalam bad kdew lynti ïa ngi ïa ka jingshitom jong kane ka pyrthei. Kumba kine ki synran ki la ïohi ba ma u um shym la don ïing, ki la bud ïa u. Um shym la don ka ban pynbiang pynbang pyntheng ïa ki, hynrei ki la bud ïa u. Namar ba ki kwah ban ïohi ba ka don ei ei ha une u briew, ha une u Jisu. Te na kata ka daw ki la leit, ki la wad bad ki la ïohi. Ki la ïohi. Te samla ba ïeit, ngin sa ïohi ïa u Jisu lada ma ngi ngi wad shisha ïa u. Ha kane ka sngi pynwai convention la don lang ruh u Reverend Father Nicholas Mayong, MSFS, Parish Priest, Parish Mawkhlam, Reverend Father Joby Matthew, Samla Alvin Savio Kharkongor, President Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement, ki phadar na Tura, ki sister bad byllien ki paid riewngeit. Kane ka lympung ki samla ka la sdang ha ka 12 tarik Kyllalyngkot bad kut ha ka janmiet 14 tarik da ka jingleh kmen bad khublei kitbok markylliang.